Ka KSU East Dental Hills kala shim ya ka senjam ka baar ban penlong ya ka jinyak hi Paidbah da ka Thiah Hapdeng Surok NH-6 hakli riat ka bade ka headquarter jang ka district East Dental Hills ya ka ni ka jinyak hi en penlong ha ka at pausan tarik nai lur arhaja at paulai na du ka por shifu bu jemen step hadu saw baje janmit la shim ya ka ni ka rai hadin ba ka NHI kam shim la patiaw na sngap ya ka jing dawa ka seng ha ka wat baningkong jang ka jinyak hi hakmat toolgate halum shnong men ha ka pra tarik nai lar arhaja at paulai Kajingya ki hakatuga sngi ka balai wan shimantana du kirang ba shnong jong ka than ilaka narpu lembat ki Paidbah babun. Manager technical jong ka NHI ubiswa joti lakar ulakular ban pendep ya kajing maramot ya usurok hapo kan riu tayo ka bamut sedang na du ka khandai tarik nailar arhaja ar paulai. Henry hadu menta ka henry tayo kala jankut henry omdon dak AA. Dang hakini ki khandiat sngi ka seng kala hyar shadu rata chara ban jurip. Lalap penban ba usurok nang jot rathai kat banang mi ikisngi. Kani kalong ka jingkular kai kular thok jong ka NHI. Dei halor ka jingle bom sutnyo ka NHI kumju ka sorkar. Kala penlong ru utang ka jaka yat na surok omdon jaka shu eki Paidbah. Omdon banut shu ban mi yat kejat sya surok. Podon slap da kakti porang rengkyang da upumpum. Sangsot shisha ya Paidbah kat syabalet ka jing sakut kali ki Paidbah shisha kilamat kthang. Kaseng ka khot ka wer ki Paidbah nong shong shnong ka East Dental Hills District barok ka wei bat ye kiwe ki paralok seng bhalang banwan bane snok tilang hakate ka jia khi ka bajai jai da ka bangin Thiah Hapdeng Surokbah kalong shisha ka jingle ran ka bakrawe ka sarkar jala hakmat ki sautali ki jala ka than shadei lam mingi kum ka Mizoram Tripura Manipur bat Assam namar uni Surokbah ude uba penyaso bat kitei ki jala ka KSU East Dental Hills kala kentu ya baro arngut ki MLA jong ka District East Dental Hills ban keren ya kamat halor usurok NH-6 hakador bar senrai jong baro ki MLA kabarang yat mentah hapo assembly kinong mi khmat jong ka district kimdei ban sngap jar habakat kani ga jing ki Paidbah ki ya kendu kaseng ka kentu ya phi kinong mi khmat baro jong ka yingdor bar thau an ka jala mat khamtam ya arngut kinong mi khmat ka than badon buram nadu uba kermen shala MLA 6 cleariat LA constituency bat ka kong Santa Mary shala MLA 5 Sutanga Saipung LA constituency ki MLA kin hap ban kali jingkali na ka sarkar lingba menteri badai pet uba Preston Tensong menteri katanat PWD balai ke NHI ka yo lemon hadu kani katni bat ban ra ya kani ka mat marmar haying dor bar thau an ka jala khnang ba Paidbah hi jong ka than untip ya ka jing shisha kani kalong ka karwo khubor na usamla hami wan penhun ringklem publicity secretary KSU East Dental Hills District Unit National Highway 6. National Highway 6. Yeah. Wala lang.